ipi ke blog jonga sai sin pada ha kini ke video ke jonga tengah kwa banai ku ipi wei ke subscriber jonga ki para kerjaan yang ana ke por te blog ha kini ke video ke jonga ngala de ban plaj kini ke video ke bangan ban batai ipi kendiat ma sepang kini ke video ke jonga ka bangal de ban plaj ngam tip ke e ka daw nomor ba ka kami ngau su ka sound ha kini ka video te was ngau ye blog sepang jong ka tu ke video ka bangla de ban plaj te ngala de ban delete te menta ngamut ban reload biang ya ka tu ka video ka bangala de ban plaj ten rai kamdan su apo ka mobile jonga jonga nomor ba kala bun pelat te ngala delete no ma ka tu ka ni te ka kamdan su apo jong kini ka mobile te ngamban se bangan le biang da kini ka wei pat ka video te blog beli sugon ipi kipas ngap ya kini ke video jangan nak kapor ba ki ya kersan nga nak kapor ki don ruki ba ben ki don ki ba kan tho ki don ruki ba ya ro ki don ruki ala ka jong jing ngoma tengam sngo ye kata blog te ha kini kapor ba mentang aku aban pen pau sepi ya kini ke jing jia kan ya ka wei ke kan thei khasi ka samna khasi ke jing ma ka ba mi na po shlong ka ba poi pat sa ka wei ka bar sa wei sa kawai pat ka jalama tang na kabanta jong ka Facebook te kai perlo kan ka bajia ya kan ni ka samla khasi ke chungi ma ha ka por ba kadang use ya kan ni ka Facebook ha kita ki por dang duna bha ki breu ki bayu ban thi ya kini ki smartphone ki bala mi mentama te ha kita ki por ki dang dei ha ki snam arajar nriu arajar nyau kan ni ka Facebook ru kadang kampat ayat yo bha kumbaya menta bat kani ke YouTube ru ho kila don mo kini ki YouTube kila don kini ki Facebook ki WhatsApp le se kila ban la don ha kitu ki portang bangi tengim pat yo thiet ki mobile mo kum kita ki bangi la ban use ya ka Facebook la ne ya ka WhatsApp la ne ya kani ki ban yu ya kini ki ai mo jong kani ke perthai ke bala pen i menta ha po jeng kini ki YouTube te ha kitu ki por ke dang de ngiting ha tu ki por ngidang de bet tang kinong pule ko por te ke bajia ya kani ke kan thei khasi ke chungi kani ke samla ha ka ba ka use ya ka Facebook bat ka ya text bat wei ubar jela ma ka ya text bat wei ubar jela na ka por une ubar jela usngu tho ba kani ka breu kala bi open beach na kapor man kesngi man kapor ma te hadian ba ka ula smooth ho ba kala chisha ke ba ma ule upha ya ka ba kan wan shadu sha ka jala ka jungo ma kata ka de shadu sha jala karnataka te kani ka samla ba pri kala ngop hi johor ha kata ka jing pen be jung ni dukhal te kala mi na shlong bat kala phet nala yang ma ban le ye kendo yu to ba ye jong ka to samla jong ka te uang ban wan shaw no po goti te anda kala poi po goti ke ik pejia uang shaw uang bangan wan shaw no po goti te anda la poi po goti wan do we ubrio te anda ula wan do we ubrio ha ka jaka jong u te ka kli makamo ka ong sei u tu samlamo tu ubrio baju atek sekran bat nga te uni ubrio uang kumno ba utu uklam la por nomor bu bun kam te upha yang menta kasni upha yang ban wan shawi phi te makaru ha ka jing e je uta ubrio pala de uta udkhar ma te kamban se ba pli kale la kale te na kala le kala buat yu uta ubrio ubaya wan shawi ka te la poi sayeng jong u te ula don kata kayeng ma te ka ka bajia ya kani ka samla khasi ke jungi ka bapen kendit ya ka kalong ba handa la poi ha kata kayeng ka jong o ka syam mat kalap ba uni ubri ubam don kejat no ubalong anna kum tu ubalong don tang kamet kum tu nang ni sajrong te nang ni sathi don kejat te kala long ka la long syok la long kendit la long nang syok ban kran ai kan le ayu syok ba kala alap hadu hayeng jong kala poi tu mo la syok ban ai te nyem tep na ke ka daw kini ki ba hayeng jong upan namar kit khar ki breu kini ki basniu ki long sian bha ka jing long ga jong ki mo ba ki de lang bro si jing sisam
hakaba ya kani ka khna ki le kumno kini ki ba hayeng ba hasam jong uni u senrang uni udkhar ubad ko ki kijan ubam don kijan ndai bod ko umdon ni re ki kijat ru te kini ki ba hayeng jong u ki le kumno ki phone ya kani ka ki ba hayeng jong kani ka kanthei kani ka samla khasima ki phone ni ke ya ki ba hayeng jong ka bat ki dawa hadu lai lak tingka ngai ki ba hayeng hasam jong kani ka samna khasi ka jongi teki kemi ki pa jong ka sane silong ki lai lembur sya e kaja kim tip namar kami na yeng kata-kata baji henre hadu mentar komon pai te ngasmu baki la ai shadu sa police station ru panwat ya kamu te hadin ka jingwan jong kata ka phone call na sethi sa karena taka te ki setip kata ka khun ka joki mo kala poi sethi te ni supule na ki kot khubor mo yakini ki jingjia baro kha ki ke bala jia ye yani ka taka samna khasi ke jangi mo ka bo poi sedu stasya karnataka te ke perlo kani ke jing sneng kolong ka jing sneng ka ba don kam ha yakini ki khon samna ki jangi menta mo ki khon ki ti ki jonga ki jong phi bengen pen i bengen pen smooth ho namar kalong ka ek ka ba ma bha ya ki khon samla menta namar ba ki use ye kini ki Facebook ki WhatsApp kum ta ter mo te menta ki dekhar ki start bah ban penbet ban pengop ndai tang ki dekhar ki phareng ki nikro ki eru ki dekhar ki bon sien ki thok ki sukor ki ong pai ngi dei nang ta ngi sa ang ta ngi le kum ta te ki kan thei ka si ki jongi ki ba bet mar utep bah ba ki kan thei ki jongi nang ne na po ka jala ka jongi ki de ki bru ki pangit bet ki ba isnei bet te nakata kadaw kislor bha ki weipat ban penbet ki kan thai khasi ki jongi mo te kalong ka ek ni ka jingjia ya kani ka thai samla jongi mo ka bo poisa karnataka kalong ka jing snang ye ki weipat ba ngimde ban ngop ha kini ki social media mentang de ban share kani ki video hadu ki tu ki khlung ki batang rit hat ki ban sasan ki ban sahe mo bakin tep bakin sngo tho bakin ngop ha kini ki jing sha penbet ki bahar kom ki ba kini ki dekhar ki wan ban penbet hakata kadur jong ka jing e tingim de ban ngop ya ka jing e ka pamat la ka bangim tip namar nakawe ka jelas ka wepat kam tam ye ki dekhar mo te kani ka channel ka jonga ngak smutanat bah ban ye share bat phi shaphang ka jing ye de bat ki bar jala ki khasi jungi bat ki bar jala mo hawa ngam ong bangim de ban don ka jing ye de ka hakikam ki jam ngimla ban im klemda la ban ye tri rengkat bat mo ten rei ompat bangin ya de lok ki de tengah kam tam ki khasi ki jungi ki senrang tengam tip lagi longkum no nomar ki senrang ki jungi te de ki yo tengah dekhat ki wan ra sa snong tamo te ka bahapalan te henrei ban ongi ki kan thai khasi bangin yo hi bar jalangin lej bot kan don bet tang ka jing sha sho ka jing sha bom kam ju don hire ka jing sai so ho ka tu ka ni ki la ban don le se ma ki ba bha no sip ki ba bha ka bo kan no sip ki ba khndu bri ba bha le se nakasi 4% te 3% u ba bha e mo te henrei te khandai pu % ki debit tang ki ki basnio te kum ta perlo kum bangi i nakapor sa kapor ki kan thai ka si ke jongi ke ba ji ai ki ni ki ba laju yo lok dekhar ke jing jia ki kam ju dan ke jing jia ka ba bha kalong bet tang ka jing susi ka ba ken susha e khun rei kum tu ken susha bom sha tien kan syukur tang kita hai te perlo ngasmu tanat ban share bat phi kini ki poro ba khnang bangi ki kan thai ka singin kian na kata ka jing yo lok bar jelama te na ka por sa ka por ngai ai kan tu ye phi te kitu ki pas mutanat yang aku blai shibon ba kitu ki pam sng tanat rang aru ku blai shibon pila komen yang ai pila share pila like ki video ki jonga bat nang tai don ki batim don ki bat like ki boong banga batai start ya ka jing yo lok jong ki we don ki boong banga batai start ya ka yeng ka sem ka jong ki we ta mlei perok ya kata ka jing keno ka jing kan tho ka jong pi hendai kan ni ka de ka jing snow ka jonga bat ka jing snow tanat ka jonga bat ka jing snow khia ru ka jonga ha ka ju ka por ngadon ka jing snow khia ladang yu i ba ki kan thai ka si ki jongi ki sale ben ki sale po ki wei pat ki bar chala mo te na kata ka da perlo nganum snow e ki jing kan tho ka jong phi le se ha yeng ha sem ka jong phi le se phi yo ki bru ki pana bar jala ki bala ban ni le bha mo
te kabahapalat kata re kani ka jingkren ka janga kalong be ya salon sari ka de be ki babun hi ki bayo lok bar lagi de be ki basha le ben sha ban ben net na kata ka daw ngam kwa ba ngin sha le ben ngin sha le po na ka por sa ka porte tangkat ne hi perlok ngakwa ban pensya ye phi ngakwa ban pen kan mau biang ye phi na ka por sa ka porte ki bas ngok tanat sa share kani ke video janga bat ki bam ngok tanat ru amle leila da phim share phim lai ru kam phet tang ba phila pe khule shibon in se kundu pat ka vi video